Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Kawei ka ïing ha ka shnong kaba don ha 25 Mile, South West Khasi Hills District, kaba hap hapoh Ranikor C&RD Block, hynne ka step ka 7 tarik u Jylliew 2024, ka la shah bam duh ha ka ding. Katkum ka jingïathuh u Sordar Shnong 25 Mile u Bah Brabis Wahlang, u la ïathuh ba katei ka ïing ka dei ka jong u Bah Pynlang Khongstiet, 50 snem ka rta, na ka shnong 25 Mile, South West Khasi Hills District. Bad u la ïathuh ruh ba u Bah Pynlang Khongstiet u shong u sah marwei ha katei ka ïing. U Bah Brabis Wahlang u la ïathuh ruh ba katei ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 6 baje eiei mynstep, ynda u Bah Pynlang Khongstiet u la dep shet jingshet, u la leit kai noh. Hynrei kyndit kynsan ka ïing jong u ka la kem ding, bad ki para marjan marpa ki la ïa mih ban ïatem ïa katei ka ding. Hynrei namar ka jingklang jong ka ding kim lah shuh ban pynlip. Ha kaba ïadei bad ka jingshah pynjulor, u Bah Wahlang u la ïathuh ba ka la kot sha ka 80 hajar eiei, namar baroh ki jingdon jingem kum u synsar, ka pisa bad ki tiar ki tar ki la ingkhong lut khait. Ha kaba ïadei bad katei ka jingjia, na ka liang ki bor shnong ki la leit ban noh jingïarap wut wut ïa u Bah Pynlang da u khaw, shini, ki tiar ki tar bad ki jaiñkup.